Shubor nakaslem jong unongsan hima. FDA government down down. FDA government down down. Nimla Chuban Ray Mansaba. Nimla Chuban Ray Mansaba. Nimla Chuban Ray Mansaba. Kakak sikit disebari karet. Disebari kakak sikit disebari kakak sikit. Dakispangot kinong Trey Asha hapo kasatri jong Meghalaya Asha Workers Union kila peteng yaga jinya ki dakabayat patba hasurok bandawa na kasorkar ban penkeo yaga Bible jongki haga khatsan terik unai wing kinong Trey Asha na keleng ki jaka jong ka East Jantia Hills District kila penlong daga jinya ki da kabayat rally kabala sedang narustan bendi hati bat yat lenter ke surok ba klerian bat kumjuru syak office terekam jong Deputy Commissioner bat District Medical and Health Officer bat punkot dekat jinyalang hajan ke Kleriat State Bank. Hagani ke jinyai rally la don ru na pedeng ki Asha ki bedang don kelung rit ki bala balang ni ki kelung rit jongki bat yat ki jat ban pensngo ke sorkar halor ke jingdawa jongki. Haga jinyai pat ba la ra lang ru ki plakat haringkat ki jingtho ki baong wat hukum yang iban traino ya ke kam haba piong ngidei ki nong tremon ngobha ngimla ban su im tang henre tingka si sngi pi penya rengkat yangi bat ki MLA seu tulop yangi kum ka tulop MLA andala kot ka jinya ya pat ba la penlong ye ka jinya lang bat ka president jong ka Asha Kleriat unit ka kong priti jerwa ka bala airu ye ka jingkren Hello. Kom ka presiden jong ka Kleriat East Jantia Hills nga pensngau siya ka sorkar amperin na marba ka longkum ka riu kuntai henrai kam so thopat yang iki kintai bakat ka jingkhia jong ka longkme bentang in panaka baka ei kata ka san hajar ka syai ban kata kala hajar ka dangbu ni don hangi ar hajar hoan man ka brangi yo henrai lai hajar syai pat ka don badda ka jing so khia nga pen pau syaka babon kine kia sya ki barit ki khon bat kidan ki khon dikti ki jong ki balai school ki haban bai la ki jong ki khon dikti namar bakim dan pisa ban ai la kandang ban pari ki khon hayem dainam ni haban ri hi la jong ki khon dikti ni hab hiban ba sha ki jakat rai jongi sha ki PHC CHC sha ki sub center la ne sha ki training ki ba pher dainam daina haba komta pinang so de ba pinang ba ni de ki triman so ba kakam ka ba ki ai hangi ni haban survey man ka handreu benai hatong ma phi ka jing survey kam pha pressure phi ba phin pendep klai po sta yo la na po arta yo bat kong ngi yo si pon ki incentive handre ha ka jing skau ka janga bar ka jing syam ka jonga ladang i duna pa dik beneficiaries yo ngi dap nemik te ki incentive bagi yo si pon yo nam kat kom ka jing ong jong ka sarkar amparen ngam so ya ha namar ngadon kan nyau spa ki total population handrai ka beneficiaries ngaduna kom ki beneficiaries kilong keme ban boro ter handrai nganya to e phi sha ka sarkar baro ka wai haba ngam dan ki beneficiaries ka shnang ka dong jonga kum no pan ngala ban yo e incentive ka basibon ya to ma phi mano na ki asha jong ki incentive ki ba yo e incentive hado nyau pra hajar
Lani kumba kaong maka Henry unyo hajar. San saw hajar. Ya to mapi mano kita ki bayu shibon sensitive. Dan kat kum ka jing syam ka jongi hi. Kakam ka nang pressure man laki singi man laki por. But kini ki kam hi ki bawan man pressure yangi. Wat kana ka NCD ka bangi le screen ya ki pai ba. Henry hang tola tho. Ba pidan nem ki jing mut ki jing kuslai. Ngaranga sode benong. Bakum ngi ki asya ngi dan shibon ki jing kuslai. Dainam. Kalengin kili ki berapa pidan jing kuslai naman kasingi. Henry halade shimet ngidap shibon kita ki jing kuslai. Nama belaka sorkar hi kam perkhan na ka mata ka jongi. Kom kalong keme para kalong keme. Ngakan to ya ka sorkar amparin bahkan sengaulam na kamanta jongi ki asya bahkan maulam yangi namar ngikum kilong keme ngidon kam ya kabam kadi ban ngidon kam ya ka jinglet jingwan habangi mi nala ka jong kayeng kasam ba mi ki jagi jongi habangi than hala ki singi ki jongi habangi than syangi haban mi ngin haban di sya sedukan denam